Kajing ai bat kajing iet ba kajong blay u Jesu Christ chapi hagni kastap. Kajing pusan na kaktian kajong blay. Ginya puli na kitab sam kalong ka bakandai pusaw kadukhat ka bakandai. Utaw bala thungya ka skor. Onum iohsngew. Utaw bala thaw dor ya ka khmat. Onum iohi. Kani kalong kaktian kajong blay. Bat ublay lang ba kaktian kajong u. Kabu hakmat jongi ya kani ka jingkali. Kata kalong utaw bala perlong ya ka skor. Haka bang ila pan iohsngew. Ila pan iohsngew ya kajing sawa. Ila pan iohsngew ya kajing ikren. Aingo yu blay nam ta kani ka jingla ban iohsngew. Ila ban ikren iwe. Ila ban te kajing day iwe lingba kajing iohsngew. Lara kamdon kajing iohsngew kan long kajing ka bakraw. Laha kajing day para brio. Lani ha kanu ka benta jong kajing em. Nyaingo yu blay bu blay utaw kerpang yangi. Ha ka bangidon kajing la ban iohsngew. Mde unu brio bataw baru penla ban iohsngew. Deu blay hi nado bala penlongi ha ka kpo ka keme jongi. Uli la thaw dur ula thaw pla hagi babon benta jong ka met ubrio. Te kani kalong ka jingkali ka bangidon kam ban perkhat bon sien. Namar bon sien isngo artatien par ka wai na ka daw jong ka jing artatien kalong. Namar bangim la ban iohi. Hoi ngim la ban iohi yu blay. Blay ulong ban siem. Ringim la ban len ya ka jing don ka jong blay. Lara blay don. Kini ki baro. Ki ba pala ki bangi la ban iohi de ka khmat. Kinam la ban long. Klem da don blay ubataw ya ki baro. Tidin na ka daw. Ban job ya kajing artatien. Idon kam ban kali kini kajing kali. Utaw bala thaw yangi. Utaw bala penlong yangi. Ubala penla yangi. Bangin iohsngew da kini ka skor. Kajing kali kalong. Hato unum la mo ban iohsngew. Ya kajing duai ka jongi. Hato unum la mo ban iohsngew. Ya ka sur ka bangi kren. Bangi pensawa syau. Kaktian ke jong blay kaong bau blay dan haki jaga baro. Ban ngidon kam ya ke ban nget ya kata. Ngidon kam ban nget wala dang yamla ban iohi de ka khmat namar ka jinget kam day ka jing iohi. Ka jinget ka day ka jing skos kam ha ke ba kaktian ke jong blay ka kren. Tadin na ta ka daw kaktian ke jong blay kaong bau blay udan. Blay ushaskor. Ya kajing ot, kajing yam, kajing duai, jongi ki khon ke jong blay. Te hagni kasngi wa menta. Hala pisngo artatien bau blay ushaskori kajing duai jong pi. Kali kini kajing kali. Hato ngala na ban iohsngew. Palada ngala ban iohsngew, hato tau bataw yang nga unum la mo ban iohsngew. Ya kasur bat kajing duai, kajing kaang, kajing ot, kajonga. Anget skam magani kasngi ko menta. Lara fin perkhat jelio bahaya kata. Pendom artatien syo bau blay u iohsngew ya ka jing duai jongi. U blay u iohsngew ya ki kentien ki bangi kren syau. Ki bangi wan daga download basngowret bat daga jinget baro. Panang tasyo syo kaktian ka jong blay kaong. Hatu tau bataw dur ya ka khmat. Unom iohi. Kani kalong ka jingkali ka bangi haban perkhat bon sien. Namar bon sien nginang perkhat. Tang na ka daw bangim la ban iohi blay da kani ka khmat do. Blay dan baru blay iohi. Rega Bible kaong babaro kilong lengkwet ha khmat jong blay. Kamdon ka weiru ka jingka na ka khmat ka jong blay. Blay iohi lot. Balada blay iohi lot. Idon kaman kan mau. Bawat hagani ka klemat ka pamentaru.
ublay udang pet shanga bersyapi. Hitungin aingo ublay na kebenta kajing syashkor kejungu, par kajing yai kami kejungu, sya kajing kejungi. Tu ublay kajing sok norangkat berpihak ni kesengi baru kawai. Ruat nom klet, ublay jepi, kumba pilong. Amen.